khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri ka Sorkar Jylla u Bah Paul Lyngdoh u la ong ba ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka jylla ka long kaba biang, hynrei kin don beit ki jingjia hangne hangtai. U Bah Paul u la kren ïa kane hadien ba ka la don ka jingjia kaba dang shu dep jia shen ha Thangskai bad ka jingjia kaba dang shu dep jia hynnin ka sngi bad ka kynhun ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, ha kaba ka la don ka jingïakawang maw bad ka la pynlong ïa ki pulit ban pynbthei da ki tyndong lyer pynsat khmat. Na ka liang u Bah Paul u la kyntu ïa baroh ban wan shakhmat ha ka miet ban ïakren ba lada don kino kino ki jurut jyrwat. Namar kane kan wanrah ïa ka jingbha ban ïa kaba mih ka jingïakynad ha ki surok. The law and order situation is satisfactory. Overall, we have had not many major disruptions, but of course, there will always be isolated incidents. I would only urge upon all concerned to always feel free that if you have any grievances, come to the negotiating table. And that will help resolve a lot of issues rather than, you know, taking them to the streets and then the entire city is held to ransom because of a few elements.